Kirish Bakhuid Tong in Dubai Nagabinda Ribalin Karsati Bansa Shapuit Mindagasum. Laispa, Laipra. One barogo and Gopala. One yaro jing is the bajingma. Gajing iklam jing star, klam jing ku. Jong trayo Tongin Sngi Yaw Jisu Nagabinda Kaniga Step Ginavan Ragi Jingang Nur Jungi Bara How Jisu Bawin Kerku Kardo Yangi Bawin Pengantang Yangi Iwan Rahawu Yaki Bapangi Bashitam Iduwai Nagabinda Kaparte Baro Kawai Bakandon Gijing Suk Iduwai Nagabinda Kainer Healing Retreat Ben Sustam Binda Kasni Bakabor Jisu Nampau Habaro Kibawan Shimenda Haganiga Retreat Ha Kerteng Uppa Barukun Badumen Siyam Bakhuid. Amen. Kajinga e jungo trai jungi u Jesu Christ. But kajinga jungo blame. Lembat kajinga sulak jungo men Siyam Bakhuid kindon. Renkad but pi barom. Ko himen ko para. Tongin sangesh por ben ko slai hala kamen Siyam jungi halar ki pop baro. Kam dame ki pop baro ki bangile da ka met jungi. But baro ki binta junga met jungi. Haga jimur jimbarka jangi man ka kelipmat ngile pop haga parkat ka pardain jangi haga jinkran kana jangi haga jinkwa jangi haga met jangi inangkar padiyaw Jisu ban pen kuid yang ina baru kini ki pop ki bangile tongin pan map now Jisu bawinang sait kudi yang idakas namba kardor ka jangu na bara kini ki pop ki pak ni dele nga palam au blay badan board baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parkat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao e janga namar kata nga karpadi kamaria Bakhuid Kabayaisa Kataisoti, Yaki Angel Batkiri Koi, Badiapi ko himen kopara, Banduwai Nakabinda Janga, how try you blay jangim. Ublay badan bor bara unisune yangi, Badandala mapigi pop jangi, Nialam yangi shaga jingim bam jikut. John
nginia duvai duvai na gabenda ka jinga e ka jingar ko ka jung jisu halo jangi halor ki inga sem jangi halor ki bapangi bashitam pakini okloi ka jingkoi jingkiam bau jisu in pindu ya ka bor janga bamen pindu ya ka bor jangi kiniang na ka met jangi na ki inga sem jangi duvai ru na gabenda ka perteba kandan ka jingsuk baka temakan kutna Koblei, ko jing klein junki ba kermen hame, tus ngap isene ya ki jingu jingnam jungi, ba namar ba klem mame ka jing tolot brio ka balam shaga jingiap kamla banle ye. To ai hangi barabor ya ka jingyarap janga jinga e jame, ba da ka ba ngi imsngi ya ki hukum jame, nginla pensobha yame ha ka mon bat ha ka kam. Da utrai jangiu Jesu Kristu kun jame uba im bat sen sha rengkat bad me ha ka jingelang kawai jang men sim Bakhuid ublay junam la junam Amen. Kajing puli na kashiti ba ajang pulus Bakhuid shaki Kristana korin ko para na marbun ba kipop ya ki ai ki ba ganja perthai te ngarungan ko kat ya kaba unut man kop ngada keren kum ube ngaru nganut man kop ya kata hatu kidai ki Hebrew ngaru ngadai hatu kidai ki Israel ngaru ngadai hatu kidai ki khun ki siu u Abraham ngaru ngadai hatu kidai ki Shakri ukris ngakamla manga ngakeren da shisha kum uriu lamwir da ki chingtrai chitom bakhambun kijing sha set bendi bakhambun da kijing sha sempat pa omla nyoshu bunsin sabaniya sansin ngala sha hakikti jongki ju ya ki saupel 3 duna iwe laisin la tenlon yanga daki dingteli shisin ngalasha lentemau laisin ngalasha bet liang shimit shisngi hala thei haduriao hakaba laiching le punsin hakajingma nakijing chilei kajingma nakijing lut kajingma nakinong lute kajingma nakiparaja chonga kajingma nakijintil kajingma haposhnong kajingma kiri kanja kajingma haduriao kajingma nikipara banget ba arsa ha kajing trei shitom bar kajing jenjar ha kajingbom yothia bun min ha kajing thangan ba kajing sliang bunsin klem yobam ha kajing kriat bar ha kajing lingkhuin but nalor kiwei pat kiwei kadon sa kajing penkhia yak nga kaba nga man ka sngi kajing kitkhia chonga ya kibalang baro manu patlot bat nga ru ngam tlot yeno lapenthun bat ngam bitar adanga dei ban ko ngan ko ya kiwei ki ei kiba pen pau ya ka jing telot chonga kaktin chong trai Isongo yao play. Sound like a sound number new spot country. New spot country. Yeah.
Bai undon reng khat bat pim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews. U Jesu la ong halake senran. Wat ken show spa nagabenta yalade hakane kaparte. Ha kaba kakiniang bad ka sarang ki bam do. Bad ha kaba ki nang tu ki prong bad ki tu. Henry token show nagabenta yalade yakaspa ha bening. Ha kaba kakiniang lane kasarang kam bam do. Bad ha kaba ki nang du kimla ban prong bad ban tu. Naba kat haba kaspa jumpi kadon hangdaru kadonu jumpi kandon. Kakamat kalong gasharak jang kamet kumta lada kakamat jumpi kasngur kamet jumpi ibaro kawe kanshai kadar. Henry lada kakamat jumpi ka jingut kamet jumpi baro kawe kandum teliu. Kumda lada ka jingshai jumpi kalong ka jingdum katno ka bashirke kalong kata ka jingdum. Ka gospel jang utrai Kacingera ia meka Chris. ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Haka jimpule mendakasni ngiyos ngau u Jesu keren bangide ban kenshaw spa habani. Baru Paulus bakud ula ong ba un keren kop halor kie baro janga kenja bani. Don gibruyo kiba keren kop halor kaperte. Namar ka jingim jangki baro kawai ka pensyang nangerim halor ka jingio nakane ka perte. Badu Paulus bakudu om haka jing talot katba us ngot talot haka perte katba katta udang klain habening. Kane kalong ka jingang nur jang manle ki brio bakua banjan badu Jesu. Jesu keren hangne syapang ar jait ki kemat. Kekemat bas ngur bad kekemat bas jingot. Badu Jesu ong lada ngidon kekemat bad jingot ngisakut hakie ke baro jangane ka perte bad nginsa sa hake jingdum. Bad ula ong kata ke jingdum kalong ka bashir ketam hake jingim jangi kaba kangla chisundon yangi nak kaban yo i yaga jingshai. Ujisu kranayu lemba kaneka kemat baro arjai. Kemat babha bad kemat basinyu. Ne kemat basngur ne kemat bajingut. Lada ngidon ke kemat bajingut jisuang ke jimma kalong ngin dia kaspa jangane ke perte kabanjot. Kaspa jangane ke perte ayu ke jing sarong jingim. Ya ke jingkwan lade. Ke jing snga jang ke perte. Ke jingkwa ban pen snga ya ke do. But da kane kaspa jangane ke perte lese ngiyakop bat ki brio ngi kran sarong bat ki brio ngi lebe ni ki brio ne kata ka dang news ngo haba ki brio ki kambun kaspa ki kerlalong ki brio ba matla ki sa ka jingtu ba ki kamat jang ki kan jingut kim yo issue ya ka jing shisha kim yo ish kim don shu ya ka jingi do blai
Kim donshu ya ka jing sngawarit mensiam. Kim donshu ya ka jingid ya ka jingkoi. Kim donshu ya ka jingid buram markalia. But ngi yasngo buon ki buriu barispa. Kim buram ya uble. Kim buram ya ka ain janga perte. But buon ki jingjia ka bangi yasngo. Lese ketema hapadeng ka we keri ka we pad. Kade namar kaspa. Kisngo namar kilom barispa. Kisngo bakidon gitiar ban yale. But kila ban job halor ki way. Kumjuru ki parabriu. Nagabinda kaspa ki briu ki pinyap ya ki way. Nagabinda ka jings nga ba janga perte ki pinyap ya ki briu. Kadbangis nga bun ki jingjia. Siya pang ki jim pinyap briu. Ngila ban yu i. Lese ki siu da kilak tingka ban penbiji ki briu ban leben ya ki way. Namarba ki rispa palat kishim ya ka jingrai da ka pesa kilaban buri yalade. Ki persyang ban buri yalade da ka kaspa. Ki persyang ban penbiji ki buriu da ka pesa. But ki perkat lada kilong ki barispa kam don kano ka ain halo jongi. Ain jong uble ne ain jonga parte. Kim ting ya uble ne kim ting ya ki brio ne markis ngos ngain da kaspa jonga ne ka parte. Uji suang kane ka jinglong ka lekum no ya ki brio. Ne mar ki don ki kemat ba jingut. Kim yo issue ya ka hok. Kim don shu ya ka hok ka sot ha ka jingim jongi. Kim don shu ya ka jingi duble ha po jongi. Kim don shu ke jingtim burom ya uble hapo jonki na marba kala buri yaki ne kala tap parda ha ka jimpe jonki baro da kane ke jingit kaspa. But ka pinbi jangi tat hadu bangistang bal sautu kine ke baro kim long eye namar kine baro ki bangi kain kordor hadu kata kum kaspa ne kaburom ne ya ka jingko jingkia kadu kadwai kan poi syakikti jengki kniang ne kan bam sarang ya kita baro kaperte kadon kabor ban pinjot yangi ka juga por lewat ladang don kaspa ne ka burom ngi haban soto kine baharo kin jotno tenteng ngilong ki buri babit palat haba ngi kerlalong ke barispa ngi kerlalong ki buriu basarong kalaban long ke jing start ha ka pule ka puti jani kalaban long ka jing tip ka babun ka jait ka bangi don ha ka jingem jani kine bara ki penjat handra jisu pat wong ngi de bandon ki kemat basngur ka kemat basngur ka bamod ka kemat ka ba yarap yangi banlong basbun mensiam. Ngide banlong ki basbun mensiam. Ka jingsbun mensiam. Ka yarap yangi ban kamaya ka hok. Ka jingsbun mensiam ka penkuid yangi na ka ban ngop ha ka jingsinio. Na kata kadau jisuang pide bandon ke kemat basngur. Pide bandon ke kemat babha. Bad lemba kane ka kemat babha pila ban kering ya ke ve shaka jingid upale hang neu jisu kot uver yangi banlong ki paspun haka ban yarap lada pilom barispa yarap da kata ka kaspa jambi ya ki ve but pikerlalom basbun kadba pikerlalom basbun pinstang ban yo ya uble hakive pinstang ban yo ya ujisu hakive pinstang ban yo ya ke jingkuin ha ka jingim jangkive but kata ka jingle jampi kan pelong ya pi ban kamaya ka hok bun ki buriu pat haba ki kerlalong barispa ki kerlalong ki matla ki leben ki ve ki leben wat ya ki bayit baktoin ha ki inga sem jangki ki leben ya ki marjan marpa jangki but kimburom shu yano ya uble ne ya kibrio but kane kalonga jimma
Andre ban light luit na kane jisuang tolong ki bas ngur men siam tolong ki bas bun men siam tolong ki ba yarap ye kiwe tolong ki bas ngeverit men siam tolong ki ba tid ya ka shadem jampi ha ka bas no tu ya ka jinglong pop ujisu kot wearing i vei pai vei banlong ki ba risumar ya ka men siam jangi ban ya ka kaspa janga parte kumu Paulus Bakhuid ngide ben tid ya ka shadem bat ngide ong ngakran kop ha ka jing talot janga namar ha ka jing talot janga ngandup khalain namar ujisu unshimdi ya ka jingem jangi ko himmen ko para ngi baro ngi don bun jait ke jing talot ha ki inga sem jangi don ki inga sem ki bajat namar ka jing sarong jingem jangi tongin sauto klam oble klam ka jing yarap klam ka jingor ko jangu ngim long ke ba seiso ha ka jingem ka jangi ngi tuai ha ka ne ki Eucharist Bakhuid da ka ba IT ya ke jing talot kawe hadin kawe pa bangindup la ban karen kop shapang ka beneng bat ka jingim men siam jangi banya ke baro jangane ka parte jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi da ka bor jame ngilong ki batalot bat bon sin ngidon ki kemat bajingut da ka pop da ka jing sarong jingim da ka jing kwan lala pen kuid yangi bangindup long ki baspun men siam enyaro ya utrai Jesu Christ tongin play ka jing eight ka jungi ngang eight oblay pa badan bor raro nong tao ka bening hat kundaw rat hau Jesu Christ pun marwe jungu utrai jungi yau bala pun men sim Bakhuid yau bala kana ka Maria te soti yau bala shalabain popon Dios Pilatus la sanar pnaya la yap la tepya la hiasha ki bayap hagas ngi ka balai la mi pan ki bayap ula kiu shabening ushong shakamon play pa badan bor barra nang daw nuan pat ban bishari ki bayim bat ki bayap ngangeit ho men sim Bakhuid hakabalang Catholic Bakhuid haga jingesalok irikoid haga jimap igipop haga jimi pat kado daga jingim bam chikut amen Laispa nyupla. Toya duai ko himen ko para baga jinkinia janga ba jampi kanlang ba priang khon hau play upa badan bor barra Don't try beriang jijinya di jompi, lalu tak jingero borong kerteng jemu, kasi untuk yang ini berkebalang buku jemu baru kowe. ko blay me uba hakini ge jing tarwa ki bangila wandra menda
mepsa daga jimbam but mepentimai daga sakrament yaki jing don kam ki ba ar sertap jangga jait bendrium to ai ngi karpad baka jimsa kabaki ai kan yai don naga venda jangi la ha kamet ne kamensium da ukris utrai jangi Amen. utrai undon renkad bat pim Rengkabat piru. to kentiu yalaki donut Ikan ki shall try. Thongin aingu yau trai ublay jangim Kasong hok bakate. dashisha kalong kabashong hok bat ka bade kadeti jangi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kinrad ko pa Bakhuid ko blay badan por bat bam jikut namar wad lada mem don kam ya ka jingero jangi pinban ka jing sngu jangi kadehi ka jingai jame namar ki jingero jangi kim pinyar eye ya ka jingkarao jame henre ki arap yangi naga binda ka jim penim lemba utrai jangi u Jesus Christ bat kumda rengat bat ki kinkon ruai jangi angel ngiaro yame bat ngi penbana da ka jingkumen Bakhuid, Bakhuid utrai. Bakhuid ubekipan. Lembah berteki daga burang jombe. Wayo sana syajrong. Wayo sana kempur. Wayo sana yukle juno. Yaro yuta bawang. Agak keteng utrai. Lembah berteki daga burang jombe. Wayo sana syajrong. Wayo sana kempur. Wayo sana yukle juno. ko hemmen ko param tongin trang nadu ka donut naga binda ka jimpen slejung men siem Bakhuid bangindup yo yaki kemat basngur banlangi basbun men siem haki baro bangindup kintiu yaw jisu man ka kelip ma janga jingim jangi dashisha melango Bakhuid ko trai katemei jang ka jingkoid baro namar ka tangi karpadia me to pen koit pen kan dang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum ga jer halo jangi bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yahu badala ka monsngabha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya upo bada ka baingu ya me ula kedia ya bu bad ula ai halage senran u to shim bat to bam na ka ne pi barra ne mar ka ne kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka benda jumpi Hagaju keru kabenda lala yabam ulashimya kakuri bada kabaingu biang yame ulaya ka halake senran uong to shimba to dina kane pi baro namar kane kalong kakuri janga snam janga jutam batte mai badbam jikut ya kaben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babun naga benda ka jingmap yaki pop to le yakane ban kan mau yangam kosnam bakardor jango Christ to pen koi diangi pen koi yaki mensiam hadim pen koi pen kya yaki bapang gibashitam bara
Yada yangi na ubamen na ki kalam. Ka jing maya jong ka jing ek. Katasin wangi bau yuneu Bahine nakane kakuri Ngipen naga jing yap jong me putra Namar kata ngi ke penmenda ya ke jingia bat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da ai nguai dem namar mela new yangi ki ba bit banyang hakama jamme bat ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpa dia me ba ngi ki ba yo benda hakamet bat ka snam okris ngilong ki bala penyat likawe da umen si Bakhuid. Takin mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka parthe bat to penjana ya ka haga jingir rengkat badu liyo uppa Bakhuid jangi vil badu bishop jangi bat bar ki lingdo bat ki riniam. Takin mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde kibela yoti anda ka bakarmen ya ga jimmi pat badia bar ki bala kalat no haga jingis ne jamme Thohdieng yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi barangi karpadia me barengkat bat kamari ya te sote Bakhuid ka kame jango blai ujas Bakhuid kurim jangka ke apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baru ki Bakhuid ki bala pens ngabaya me pateng la pateng ngilong ki babit banyo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangini ro bat pendon buram ya me da ukun jamme u Jesu Christ. Dawu lembadu badhavu kallong hameyu blayu pa badon bar haka jingelong kawe jungamen se Bakhuid barro kaburam bat ka jingero junom la junom. Amen. Nginduwai kumbau Jesu la hikayangi nagabinda babun gijing don kam dame ya baraki bawan chimenda haka inner healing retreat na dominda ka sngi hadusngi uble ngiduwai nagabinda ka parthe nagabinda ka jingsuk baki tuma barokin sange baki briu bakam dame ki briu balului ki bashayap ki bap pin mensaw ki barokin yo jingtengen bat utrai un pediang yaki kopa jangim baha bening kalonga bakui kerteng jame kanwan ka hima jame kalonga mon jame ha kindau kumbaha bening toai ngiminda ka jimbam jangi ka bahala gasngi badama pingi kereng khang jangi kumbangi rungi map ika beles new yangi padwatelam yangi shaga jimpan shai hendrai taplait yangi na ka basinio top light yangi ngi karpat kotrai na ka jingsinio barro ha ka jingsbun jame toai jing suk jing sign hagis ngi jangi knampa da ka jingarap ka jing ne jamme ngilait bara bona ka pop bangin yo jingada na ka jing jinjar bara kadbangi dangap ke melendi ka jingarmen Bakhuid bar ka jing wan pa jongunong penim jangi u Jesu Christ Namar ka jamme kalong kai ma ka jamme ka bor ka from junom la junom kotrai Jesu Christ meu bela ong ha ki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga I happy wat pedi ki pop jangi henreya ka jinge janga balang jamme bar ha ka jingspon jamme to I ha ka ya ka jingsuk bar ka jingya te le kawe katkum ga mon jamme mame uba im badu basensha junom la junom Amen. ka jingsuk utrai kandon barabo rengka bat pim dap ta ka jingedo Christ tongin yaingu markeli
Hakameu kon lambro junga blay. Hakameu bucket naga pop junga parte. Sukito ki bela korshaga jinga wai junga kon lambrot. me kot yengi balongi jome pinyo hangi yaki kumat basmor balongi baspor dap daga bor changa Eucharist Bakhuid dap daga bor changa communion mensiam communion Bakhuid kabangila yopidiam haganegi Eucharist Bakhuid ai baga jing terang hapo changi kan perlong yengi ni kon ke balai loi pangin keren kop tang daga benda kabaning haka jingim changi om yang kane ka perte Yesu ben kod yengi ekrad yau bamen yau sui paron haka jingim changi na ki inga sem changi pin koi ben kya ya ke bapangi bashitam baro
kindia buram ya kanam jame mengindup la ban syakri hok yame syakri kuit yame da ka donur ka basnur Jesu ai boring i ban slay yang i ban gandang yang i karko kardo yang i ko Jesu mengindup la ban longgi jame man ka kelip ma jaga jingem jangi ai boring i ko Jesu hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, I bore, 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 la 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 la. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. In duai nagabinda ka jubilee bat ka jinga e ka bangitrang ha ka jingem jangi. Kopa ubaha bening to ai ba ka jinga ka bamela ai khangi hau kun jame Jesus Christ u himmen jangi bat ba ka tliding janga jingi spoon kan klang haki donu jangi dau men siem bakui kan kersio biang hangi ya ka jingkarmen balakarku nagabinda ka jingwan janga hima jame tai ba ka jinga e jame kan pen kala duringi shakin nong lur lingka bamju shang tai ban bet ye kisin bai janga gospel tai ba ki to ye sin bai kin pen kala dur na shapo ya ga jait pen riu bari ka parthe mariang barokawai ha ka jingkami lendi batikana ya ka beneng batimai bat ka parthe batimai haba enda ya ki bo jungo bammen lavengno ka buram jame kan ting shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen ya ka jingnu ki shel happening ai ba ka ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen ba jingsuk jungo nang sius pa jangi satela ka parthe shamai ko blai jangi bala karku junom kalong ka buram ba ka jingya ro junom amen kopa jangim ba habening kalong ka bakui kerteng jame kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ka kendau kum ba habening to ayang i minda ka jimbam jangi ka bahala kasu patama pingi kren khan jangi kum bangi rungi map i ka beles niu yangi padua tialam yangi sha ka jimpan shoy kan rei ta palait yangi na ka bas niu amen kublai ko maria ka badap ta ka jinga e utrai don bat pala ka kuya panap te kende pala ka kuya usop ko jom pau jisu ko maria bakui ko mi jong play to ai na ka binta jongi ke nom pop binta da ka por ka jingya jongi amen ka buram da kun banamen sim bakui kumba kala lang ka pamining kong kumchum ta para bo jinom la jinom amen thongin ya duwai kumba kane ka jimpediang ya ka communion bakui jame ko trai ka peni lupa ya ka jingetali jongi ringe jame kumdaru to ai bakan pinmi ya uso jonga jingetali ha ka balang jame dau Chris utrai jangem utrai undon rengka bat pim blay badan bor baran kar kuya pi upa barukun badamen sim bakhuid ya lesuk ban pen bana ka kubar bha jang utrai daga jingem ka jampim yesu ya blay bar sispa sanpusan sispa sanpusan
Jinom, Amen. Enyi royo tura Jesus Christ. Jinom la Jinom, Amen.